Ka ophis jong u District Medical and Health Officer, West Jaintia Hills District, ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah halor ka phang bad ka jingthmu ban rat dyngkhong ïa ka jingpang shit, jyrhoh, prie bad pynhiar kpoh hapdeng ki khyllung kiba dang kha haduh 5 snem ka rta. Social awareness and action to neutralize pneumonia successfully, ha ka 14 tarik u Naiwieng ha Panaliar Community Hall, Jowai. La plie ïa kane ka jingïalang paidbah da u Bah Wailadmiki Shylla, MLA, ba la don lang da u Bah B S Sohliya, IAS Deputy Commissioner, u Bah M A Chalam, ADC, bad bun ngut ki doktor, ki longkpa bad ki longkmie kiba la wan na ki dong ka sor Jowai. U Bah Wailadmiki u la ïaroh ïa ka ophis jong ka Health Department kaba la shim khia ban hikai ïa ki longkmie longkpa kumno ban sumar ïa ki khun ba dang rit rta ha ka por ba ki ïoh ïa kitei ki jingpang. U Bah Sohliya u kyntu ïa ki doktor ban pynphriang ïa kane ka jinghikai bad ka khubor sha ki nongkyndong ryngkat ka jingïarap lem jong ki bor shnong khnang ba ki paidbah kin shim khia ïa kane ka jinghikai. U Doktor A Chalam, Additional DMHO, u la pynïaid ïa kane ka jingïalang plie. Napdeng kiba la kren ha kane ka jingïalang plie ïa kane ka phang bad ka jingthmu hikai paidbah ki long u Doktor E War, Medical Superintendent, Mother and Child Health Hospital, Panaliar, Doktor Peter Daniel Kharyong, Pediatric Surgeon, Woodland Hospital, Doktor H L Suting, District Early Intervention Centre Manager, West Jaintia Hills, Doktor Helen J Uria, District MCH Officer, West Jaintia Hills, bad u Doktor S Warbah, Urban Health Consultant, National Health Mission, West Jaintia Hills. U Bah Rigo Oma Lalu, Rangbah Shnong Panaliar, u la ai ka jingkren pynwai. Ki pa, u sñiawthooh ïa ki jingemkam ki khon ki yong i khamtam haba dang khian. Bad ym sñiawthooh ïa i leh man rap heh ki khon ki yong i, rap suffer ki, chem ki ki jingkjut ki bapher ki bapher. Tlot ki immunity ki yong ki. Neibhah i leh i naduh sdang, ym em u pait i, ym em u ngam ïa lu, ym em u tip bniah i ïa kita ki bam, lane kita ki jingemkam yong ki khon yong i ha i por dang khian. Neibhah i naduh ne ka sngi dang im hi kata wa ong ka, man ong ka bei ïu bam i ja shi bom. Rap bam di dei doh tang ka bei dei ka la bam doh sang. Pynduna bam doh, bam dei ja shi bom. Kata toh facts, tang sñiawthooh ba i jan in term of medical lane ha ka nutrition. I tip i toh i ja toh man i, iwa e i ka carbohydrate don i, lane ka energy don i, i bor don i. Ym e ki itei nutrient kiwa tei ïa ka met ka yong i. I bun sien ne ki daw i ju ïoh i kam ong i hei tu i por ba dang em kam ha. Ki khon ki khynnah mo u bam ne u em kam i hei tu i por i chah khang. Te dei te daw ïoh i skhet bun ki jingmih te ki jingduna khian ki khynnah lane hei tu i por khamtam tip ba ki dang khian. Dang i por i brain yong ki la dang toh develop ha ki lane ka immunity ki yong ki. Te kim ïoh ki ïa te i jingbam u em kam skhet. Te dei te daw nga ïoh skhet da toh i por u em kam i u em i kata ka awareness program. Ko man ko khlaiñ ko e ïa kita ki jinghikai khamtam ki bei ki pa ha ki thaiñ yong i. Haduh ne ka sngi ka ong ïa phi ym pu em sñiawthooh ïa kata ka jingemkam. Wa ki kam ki wan ki jait bam u e ïa ki khon ki kti ki yong i ha ki wan ki rta. Kam ong ni ne ba hei tu i por ki khon bu, hei por dang khai dang khlaiñ ba ki bam, em kam ki bam ki proteins, em kam bam ki fats, kam ïa ki vitamins, kam te te te. Tang i ïoh ba i ha ka jait bru yong i toh i concentrate ba ïoh carbohydrate. Ïa ja ba mo ïa bam ïa ja ba i bam ja ba ko jibo. Te ne te daw da em kam ka por wow ïoh i ïa kita ki awareness kiwa rap thikna khnang ïoh tip i kam ong ni lada i naduh dang sdang ïa u e kita ki jingbam kiwa thikna kiwa em kam ïa ki khon ki kti ki yong i ïoh skhet i heh klung ki manda heh ki leh lait ki na kita ki kjut kiwa pher kiwa pher. Hangne nga tip ba ki dei ki briew kiba la ïa nang la stad la pule ba la ïa tip ba ngi sngewthuh, sngewthuh la batai, la sngewthuh ki ba leh ba ngi sngewthuh ba ka dei kaba ka kam ka dei ka dei ba ngi shim ba ban kheiñ sting. Te hangne ha kajuh ka por te ki don bun shatai. Nangin ba ki la ba kiba duk kiba shitom kiba pule ki bym pat leit ha ka skul ruh kiba hynrei ki khun ki jong ki ki la don. Nga ngi tip ïa kata ki don ki khun ki kiba leit kiba la sngi ki trei nong sngi. Hynrei kim tip ïa kine kumno ban leh. Lehse ym don mano mano ban batai ïa ki. Hynrei nga shong nga sa ka kamram jong ngi. Ma ngi lyngba ki ASHA, lyngba ki nong kiba kiwi na ka health department kiban batai ïa kane ka awareness program kaba la sdang. Bad ban kut haduh u bnai ba ar u snem ban wan. Ba ngin shim khia ïa kane. Namar ba ka percentage ka kane ka infant mortality nga tip ba ka long kaba, lehse kam long alarming ba ka long alarming, very alarming in our district. Ka long kata ngi hap ban shim serious ïa kane ka kam. Namar ngim kwah ba kin don ki instances ba kin jingjia ki mynta kin, mo, ba sngewsih. Hooid, mo, mynta ngi la start, ngi la tip, ngi la sngewthuh, ngi sa batai, ngi la tip. Bad ngi la sngewthuh jingkhia. Hynrei tu mynta ngi ong kiba duk kiba shitom kiba ym pat tip tang ïa u ni ruh. Kim tip ban leh kumno. Ngi kyntu ban hikai ïa ki, lyngba ki rangbah shnong, lyngba ki seng longkmie, ki seng samla ha ki shnong, ki dei ban ïatrei lang, ki dei ban ïadon kti lang, khnang ba kin ai ki jinghikai ïa ki baroh ha shnong, ha thaw, la sdang mynta ka sngi na Panaliar, ki poi sha kiwei ki shnong, ki PHC, ki CHC, ba kita ruh kin long, kin ïasngewthuh, kin tip ka jinglong serious jong kane ka awareness campaign.